job bun ki jingi khun nre yo kobi phindai ngaya khun da katika ay katika kobi phindai kanong yi khun Pyrshah kane kaklam Kinong yelam ka dorbar right Nongkhrah bat kinong yelam snong jong ka snong pahamar doloi kiba kenthum yo lingdo right uba lasing lingdo usketri right uba diamond singli lembat ki longsan mansan kilawan shakhmat haka khanyo tarik unai lor arhajar arpuwei ban penshai haka bayadei baka Jing Pyrshah jong ki lai tili ki snong ban Plie yaka wine shop haka jaka jong ka rain Hagane ka sngi kila mi pai baru ban ai ka Jing Kershan ya ka ban plino ya ka teka wine shop ban nakaliang ka jong kinong yelam right kila penpau ba ka Jingdon jong ka teka wine shop kamlong ka ba be ain namar ka de ka balayo jingbet naka sarkar naka snong bat naka right kila penpau ru ba ka Jing jelei jong kinong de kiat be ain ha thain nongpo ka balawan ra shibun ki Jing sneu Iakiba bon balang Bat kumju ka Jing du nong ya ka sarkar namar kimdon ni ka Jing seu tax sha ka sarkar bat kilapan pauru da ka Jingdon jong ka tei ka wine shop ki khna hapo ka khat pras nam karta kinom yo satya ban thiet kiat kumbai ki yo na ki dong de kiat be ain ka Jing thu jong ka do barai ba ka ai ka NOC ba ka sha ai snong Plie ban ai ka NOC ka ka so along ba ka Jing i jong i ki long san ki nong te rai bagi la jeli pelat kini ki Jing di kiat ba ai kene ki illegal wine shop kita kadau itmu ni island benbu na ke wine store mar bale hawa kadon ka wine store kadon dak po kador ka biang ki khna ki ba po kerta ki ba riru ki mla ban thiet ha ke wine store sende ki illegal shop da ki la thiet ka bamwan nangta kapor kadon dry day kadon henre kini ki illegal shop da kamdon kum kita barok fa ba ke jingo nong ka department ro kami nong ne kini ki government shop kene ka por ngai nagaliang jungi ka do barat Nongkhrah ka jingi don lang jong long do rumba ka long san masan duloi ku asistan pungsan ku akting posor asistan sekretari untuk kena jungi ni don berpersai ha de por ha ku bede ba ka jingmi kubor ha ki social media ka ba ha ka live keri jong jun mentau snam arjar akwe halo ka Jing Pyrshah jong ki lai li ki snong ban Plie ya ka wine shop ha ka chaka jong iba bok lang lengdo bode ru lengdo na taneu sembut lengdo ha ka chaka jong i ka badon ha London National Highway 6 ka Jing Pyrshah na kaliang jong ka do barat ka long kumni baya ka tu ka cheka ka batmu banbu one shop ka de ka cheka ka bala jupet jukmi da ka do barat menba ompat don snong ha ka tu ka por hadin bala mi ka ni ka snong Nongkhrah ha ka ta ka por ka snong pamurloi ru kadang hap lang po ka Nongkhrah bat kidang don tang uwe urang ba snong kela pej lakmi la sumar ya kene ke jaka da ka dorbas nong Nongkhrah bat da ka dorbaraj Nongkhrah bat hadin ka tu ka nesnem kesnong pamerloi kalami no la ka jong kesnong bat kala don la jong urung ba snong henrei ya ka kamyap kam im bat ya ka jaka ka putra kum ki klauraj ki klaus snong kidang ya pek lang hi bat don kono ka Jing ya pher jimut apdang juki bat kumju ya kanya ka jaka ka badon halat don ka batmu ban bu wan shop ru kadang dei ka benta jong ka klauraj kumta kidang dei ban pek ya kini ki lightly ki dorbar kita gelong ka dorbaraj Nongkhrah ka dorbar snong Nongkhrah bat ka dorbar snong pamerloi namar bakini kisnong kidi kisnong kibaya senda kibaya don hakti hakjat jong ka right kijungi kumta ki ai ka jinge telang na ka por bat ka jaka ka putaru ngidang ya piklang da ki lai li ki dorbar bat nagaliang ka dorbar right kampat ai kano ka benta ni ka bor
sya kesnong Nongkhrah ni sya kesnong pamerloi men pek ya kete jeka Henry kidang ya pek lang hi kumbalong barok sikata Henry ha kesnem arja kan riu na arja kan nyau dengan bakla na kaliang jong ikong rida syabong ibade ilok jong i ba Cornelius Harunai ilawan pan NOC na garai menbu ya kawan shop bat kedua barat dulu kalau dia ai ya kena ke NOC ha ke ba iba Cornelius ila kular ban ba klik hi ha ke ba yede bat kiwe kizin kam kapur kalayai bat la de ban kapur kalayai katuk ne bat kibor ke ba de pek ya kena ke kam ki ong ba don kam sa ke NOC na kasnong kumta ngilapan ya kendu ya i ba Cornelius bat ya urang ba snong Nongkhrah bat kan ya kam kala ne la jandap sistem Henry urang ba snong Nongkhrah klem daya keren sutu jimut bat urang ba snong pahamar duloi laong ba umla ban ai ya ke NOC Tinamar bakate ke jeka kadang don bentalang ke snong pahamar duloi iba Cornelius ia lipan NOC na ke snong pahamar duloi bat ke pahamar duloi ru kala ai ke NOC klem ke jing objek na ke snong Nongkhrah ha ke tokpor Henry ngisio kundit pat abang ipe ia ke tokubor ke balami aga lai putu Jun mentau snem ba ke snong Nongkhrah ru ka mi sekmat ban objek halor ke jing mu menbu ia ketika workshop atau tuga jaka dalam jin baga snong Nongkhrah kala objek nadu kutukupor ni ka singi baga snong pamerloi ka ai NOC te nagaliang jingi ka do barai ru ngilanang ban kenwan lanang ban sol bika kanu ka benta ka snong pamerloi ru pendep ru ya ka public hearing bat nagaliang jongi ka do barai ngin nang ban le ya ka ba dungkam te nagaliang jingi ka do barai hi ngi sneu balada ai NOC ka Nongkhrah ru ka biang hi lada ai NOC ka snong pahamar loi ru ka biang hi namar ba kini ki atli snong mo ong mene ba ki snong ki bala don sendak rengkat ni ka right haboro kisnem ki bala le nata sneu ban persai long hene ba nagaliang ka dorban snong Nongkhrah kila dap airu ya ki atli ki NOC jong ki bar kewe gadi ya ki bar bat kewe bat kabar ke badang under construction mentah bat la airu ya ke NOC wine store ya i ba albat how to snem ngam da kat mau snem ayu tu ada kat saun ada kat sam mentah te ka snok pamerloi ha tu por ka sulong tang ban ya snok ti ba snok Nongkhrah ka klem ong ai ka klem kren ai klem objek ai halor kene ka jing ai NOC jong ka snok Nongkhrah ya ki atli ki bar bat ya ka wine shop te nagaliang jingi ngisneu ban pensai bat ka jing kerpat ya ka snok Nongkhrah khamtam ba kanom sneu ai ne kanom desu ban mi sekmat ban Pyrshah ya kene ka wine store ka baka dolbarai ka don ke jingmu manbu lengba jong i kongrida syabong ibede ilok jong i Cornelius Harunai yang juga dorbarai Nongkhrah ya kepat ba kinia snok ti lengkat patni ba kimdei ban ya Mushlia than ya ka kamrai ka rai ru kedon la jong ka benta Henry ikerpat ya kiwe pat kisnong kiba Pyrshah ya kene ka jingmu ne ka jingdon jong ka wine shop ha ka tu jaka ba kin Mushlia ne kinum don kono ka jing sneu
kumjuru ba kador baraju kam ju Mushlia ne kam ju tuklar ia kanu kam sinong kejuki di nagaliang junga nga singawan pingsai tang kita bat nga kerpat ru lada danglong kebala kabha ba kitu ki sinong ki bamarjan kila ban approach cha kador baraj Nongkhrah bani kren kat bat kilong do kat bat kilong san masan halot baide bakane kebentar kendrai umde ya ban supirmi haki sosial media ne ban Pyrshah untuk klaim kejingan ya slok klaim kejingan wan ya kren akmat juga kador baraj akmat ke longsan masan ke nagaliang junga ngasang ban pingsai tang kata ini don di longsan masan untuk na kumutrai ceka dan untuk rengba te garai ke ba kadu ke ban sim kalong ngasang ba kasyong ha kti jong lungdo rengba lau akan undo keduruk dia ngaku obat ya kuat keselang ngasang ban pingsai tang kita namar kani jaka barok sekani tala kalau senam namar kani jaka hi la penhap pamloi bat kikot kisla bat katkum ke kelahat merloi bat mentar ni penhap pamloi katkum kani kot kisla jong ndok na ni katkum ki kejerai ni lungsan ro la penhap jaka merloi barok ai ke dehi ke rai Nongkhrah te la penhap pamloi te mentah kani ka jaka ladon ka wine store hantu bat nila ai bat kasarkar la dep ban ai jing tho ni tar sa ibarit karonai kabangi la pelong ya kan meeting ni apa pa hol jungi bangi la pensai habi de ki ba habi de tika cekah de kuntai nga pensai habi de tika cekah ko ba don haum don kaba pek bakmi dagaraj te hadin ba ka bau badan bok lem do udon cekah sudah bet u bak thik te hadin kata bat ulawan sani ka snong jungi phamroi ban pan ya ka nisan ya ka tho dar habide bet katu ko cekah te nagalang jungi ka snong ni la dep ai te hadin bangi la dep ai ya kata ba kadar bar laj kala pedang subha bat kala menjuri katum ka tho kepala ai na ka snong phamroi jungi te hadin bat la pansisa su da u sudar jong ka Iaka nong po bahabide ka cekah de halor kata bu ka norim ba ka snong phamroi jungi kadon hok bet kan kadon hok no banlong kadon trai ya ka cekah ka ba hab ha ka badon ha lat ndon kate kejaka kabaladon kata kejinya keja kabaladon halat mendon bat ba nagaliang rai kala ai sumpa no siap hamerloi habai dei kete kejaka dikon mangan kren kilong arterli ningkong kete kejaka bat kabar kren kalong haiju jika habai dei bet kete ka wine shop kabaladon hangte halat mendon dan ningkong ning siap hi kumba orang ba snong ula penpau ba kate kejaka kade kaba nagaliang jungi ke phamerloi ka snong phamerloi ngilayo kanti na karai kador bar snong phamerloi bat karai kam judon kata kajingya lengba kajingya suntu lang lengba kajing tre rangkan kalang ba ka phamerloi ka don hok banyo ya kate kejaka na kador bar Nongkhrah ha kajing ya penbe da kaju ka woi kasur bat ka woi ka rukom bangim ju ya la ya iwe le kata te la don no unong snong badai ba don busko uba syong basa na snong phamerloi ba ila don ke jeka hangte ba la IT no da ka right ya i kumbala ong do rong ba snong ngaban biang ba ya ite jeka la IT no ya ba don do ba la ilapan ke kot keslah na dong sedong yangi ka snong phamerloi bat rengkat ke jing trelang jong kerat yilala ben penbej ite jeka bat lari komen su Iaka daw surdarship jong ka hima right nong po te ita ide habide bet ke jeka te ya put sam lane ta ke boundary karai kan sa penpau hi ya kata ka sa pensyai hi te hadin nang ta bai badon busko long do ela penbiang lut lai kot kesla jong te ke jeka kemut na kaleng jong badon busko long do ila ai wai no ya iba
Carlius Karunai. Dan nagliang iba Carlius Karunai ilapan bat ilamut benbu no yak te one shop hang te halat mdon te hadin ba Carlius Karunai ilabu yak te one shop te ngina nagliang pamaroi bat ka dorbarai Nongkhrah ngilaya perkap da ka we jimut bat kumta kala ya be bat nagliang pamaroi kala penlong ru ya ka public hearing ha ka kharsau tri ubnai bispo arajar apo te hadin bah rengkat ke Jing don lang jong ki kitnat eksai mo nagliang ke department kitnat eksai te hadin nang ta ngi lale ya ta kambat bat hadin nang ta la ngila penlong public hearing bat kala pasno te hadin kumba sibnai umdon ba objek ba ujor ya te jeka bat halor ke jimbu ya te dei kata ke ba ni ka pamarloi ni sa ha ka umdum mlane ha ka Jing ngo ba anda ha ba ka snong pamarloi bat ka right Nongkhrah kila aibor no yak te jeka ban Plie ya ibarit bang khot ude ba Carlius Karunai te ka basiu ngo kalong hakti ka si ba Plie no yak te jeka bala don no kita ki bomara plakat la don no ki ba ya hala ba ban khang ya ka te andre klem da biang da ki kot kisla Andre nagliang jungi kinong pamroi langkat ko islah but kata ka bang siulungo kalong ba kita ki bawan angte pentut long bagi kam bagade ke jeka ka bahap harpo ke Jing penyat jungi nga keren hang ne nagliang jong kisang long kami jong kadong pamadaloi ba balai ni support Iaka one shop ni support Iaka one shop namar ba kadai ka rukom ka ba penyat lang ba ka anjong ka sarkar ka ba bej harangkat ka Jing budrenti lek kondon jong ka sarkar ni na kalyang kilong kami jong ka snong pamadaloi nimdon ya kanu ka Jing Pyrshah haba ni karsyan ya katuru ngitip ba kadai ka Jing yonong na kalyang hakaliang ka sarkar ladak sarkar ka yonong kamut ni upaj ba ni yonong lang ba jong ka Jing don jong kwan shop ni karsyan ya ka bat nimdon ya kanu ka Jing Pyrshah hak baide bat ka Jing don jong kawan shop hangtai bat ni na kalyang jong ka seng long kami hi baro ni karsyan ya ka snong jong ka phamar daloi ba kan plisyan no ya kate kawan stool ha ka keteng jong tu try uba bade iba Cornelius Karunai iba bu ya kato kawan store ngindon rengkat bat ni kermen ba ni kwa hiro ba ya kato kawan shop and Plie no hi Tiap ni don hilang ban yak beach pang gatuga yuawan shop badon te pola don te ngi na kaleng ka sen samla snong pamar doloi ni aya ji support ban support yak te ka one shop bau prajo ka one shop unla ban Plie no krang ba kam ka jam kan yak beach te aban sin bangi na leng sen long don kano ka Jing option ni I full support yak tu ka one shop ngaro de weno nong song snong jong ka snong paham mardoloi te kumta kan ka step ka bala yalum lang da upai ba nong song snong nga sngude hi ban ay kan ka jingkren ba kan ka media ka jingi baki we baki jaj menreu baki parado prasnam baki ni no baki tip no yak ka jing sisa halor jong kan ka ngrim ka bangi yalum mata ka step oi ka bro si kata ngingil adon kawe ke jaka kabangil ay ke NOC sya une uba don bok lang long do uba don bok lang long do ter umde bo uyo ke NOC nangi uyo aro nagarak uyo aro na usurar juga ilaka te komta halori ita ingrem ila smude ban ay why no ya kan ke jaka sya uwe ubreu ubala ban penyak ya kan ke kam syakmat te kata kade ila ai wai sya ubarit Karunai ya kan ka jaka te halor katukun ngrem nyitip ba katkum ka Jing yo ngeu ka bakal pau habaro si kata kapau ba ngila le be an gi keno yang ikum ka snong phamar loi ki we pat ki nong snong ki keno kum ta ngi ngi don ka Jing surem kum ta ngi ban se ban hapau biang sa sistem na kan ka media ka jumi te halor kan ka Jing pau ka jungi ngi kwa ban ong kum ne te ladadon haga live tarik ngila persang ban Plie ka andala ada penbit penbiang ya ka Jing kesem ngila ada penbit penbiang ya kikot kisla ki bengiyo na kador berat kikot kisla ki bengiyo ki bengila yo na kiwi pat te kumta
habangi Plie don ki nong wan Pyrshah don ki barwan ra plakat bat tang bakira plakat ki keno ru kham tam le hangi kum ko shnong phamrloi ki belang ngila le bakla ngila le be an ngila klun ya ketu ka jaka nyagraj ada ni klun ya ka jaka jenggraj karat kala de ben kiam yangi usardar ke Iaka ulo de ben kiam yangi de nalor kata hak jaka bekin kiam henry ki ai Jing ya ro penban bat ki ong bakade ka hok ko tipi te kum tangi na ka shnong phamrloi ngi don ka hok ban le ya ke badon kam te menta kum ne ni ko aru ban Plie no ya kane ka wine shop ke jungi ke badon hang ne halat mdon right Nongkhrah ke jungi te ngaru ya kane ngaom ba hakane ka kenti ka bamata oda don kiba penwit ni habiat kat kum ka kendon jong ka an te lada don kino ki perlok kiba penwit lada ngi don ke jing bakla sembhawan ra ki sebut ki bebiang jengpi hangta phila ban pansyai halor ita ingrim bangila le bakla klem sabut ngin namla ban pediang yapi kibriu ki basu penram klem sabut ngiru ngi penram juri gitu kibriu ki klem ke sabut henry ngi yaro yaki lada ki wara lada ki don ke sabut ke bebiang te kumta ngi habang ngila ai kan ke jaka wat une utrai ubusim khia ka ka kamru syam la like yang yakum ko shnong syam la like yang kador barat khamtam le wat khmat ka sarkaru andre wat uneu try usim ya kane kakam ombo usu le be an andre uru ula de yo ya ka jingbit napo exai ula yo jingbit ru napo jong ka ribhoi district jengi ke balai yangi balai u ya kane permit uru unam syamla le baklai uyat kerkum kilang kat kum ke lenti ke badai benlek kumta halor kataru kidang kena ba ombit lada ombit ong pensyai ka ke bombit ai kata nongrim ka bombit ba pin Pyrshah halor kate ke kam lang nang ne sakmat ngitip ba katu ke jaka ka hap hakarat ni ka shnong phamar duloi ni pan yaki dak badon buram kiru ki klem da penwit kinda mare he ban penstet la ka jong ka kam ka jam ka juki ban ai kane ka jing pensisha haune uba don boklang te sa ka ekeng ka bangi dang ya bakla om tanggarat ka bala pensisha usordar jong ke Iaka ulawan ula pensisha lor kata kan ngrim bat hakaju kepor hadu mata ngingi don ki kot ki slide babiang po jong kador parsnong jingi po ka office kopi ke jungi te balai ngidang arthatin ya ka bat Plie ya kane te ai ba kane ka kamai ke jong ubriu nyimde ban penwit udon ka hok ban kamai uru habo kwa ban kamai unamla ban kamai be ain u kamai halor kan nungrim ba uyo jingbit na kita ki bedon kabor ba ai jingbit yu te nakaleng ke jungi te kum kadar barchrong bat kumjuru na kumunong songsong akar nangne te sungba ki paikba ba nangne sakmat wat yu yang Mushlia than sepang kini ke kam ke ba umdon sabut ke babiang. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus.